Beli ki parlok ki papik juga ni video kim la ban seng thu ya ke jing yai stat Singapore nadu ba ngi la dep ban thep ila ki chong ki wut bat kumbang ngi la tip ba ka sni ga bla shai kin sayo ya ka ta ka jing job le ni u tau ban job ha ka ni ga election MP bat ngi scam ba kin yo ya tau nong mi khmat bangi lamut latmu bat kin yo ya tau no yalam ba shifting yo play ka kamram jongi kum kinong thap wot ngira dep le ngira pendem ya ka kamram jongi banjit ulong mi khman de ka shong pat ha ka jingjit jong babun manu ban job ni u tau ban long unong mi khmat bapura bat ngimde hiru ban seusi wat lada utau no mi khmat jongi bagi lajit umpoi se kathong namar ke kamram jongi ngila pendep re habak upai ba umon banjit ngimde ban sausi re ngin kermen ba utau no mi khmat jongi bangi la jit umpoi hi sha kathong bar unyo ya kata ka jingjob ladangi kli ya upai ba don ki ba ong ba on sa job ka UDP dan ki ba ong ba ka NPP hi kan sa job dan pat ki ba ong ba upra unyo ya ke jing job pat don ki katto kat ningun ki ong ba ka NPP kan sa wan ha ke jing job re nimtip manu ban job dan manu ban long tau nomi khman re ha ka sni ga bla shai ngin yo ya ka result ke bapura asa komen parlok napting jong pi ban sa job ha ka sni ga bla shai le ne ta ban yo ya ka jing job ban long kum unong mi khman ya kata narpun yo bahkan